Ki para bangeit ngiawan kumni ka yeng ka bakhoi ka bakantang ka U Blei ban mani ban shakri U ban ai shaka kam ka U ban yo sngo na ka htien ka U Blei ban bani selok lang para bangeit ban nakaliang ka Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobhaya phi ki para bangeit ka Balang ki balawan shaka ni ka Jingiaseng ka Balang ngi pediang sobharu ya ki para bangeit ki ban kiwei pat ki Balang ki bajuewan bani don rangkat bat ngi nakawai katayo shakawai katayo to Blei un kyrkhu phi bat ki long yeng long sem jong phi lembat ki para bangai ki bamla ban wan Jingiaseng nrai ki bapai ki bakmi link ba ka YouTube channel jong ka Balang Mawroh ngi pediang sobhai phi shakani ka jing shakri lang to Blei un kyrkhu ngi ngin ya pendama ka jing duai trai ngi wan ban mani ban shakri eme ngi wan ban ai ka jingo bat ka jingero eme ngiwan ban pediang ke jing dorkat ke jong me ngiwan ban ngap ke htien ke ba em ke jong me to don rekat bat ngi ko trai bat ki benta baro jong jing shakri ke jongi bat ki nongi shim benta baro hagani ke Jingiaseng ngi aingo ba me sngo ke jing duai ke jongi ye ki ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ka kerteng ke jong trai bat unong pen em jongi u Jesus Christ amen. Ngini arwai ke jingruai ke bashispa khatsan shua baun let shaboneng jisu ulakular baun pha hangi lu Mynsiem haka Balang bangeit trai yaki senran kalabiang ke Jinghikai u Mynsiem ke jingruai ke bashispa khatsan Sambuneng Jisu ulaku lar
daging real. Kumba la shon ha program jong balang ke jingkren ke ni ke sngi ke long ke jinghikai shongtynrai shapang Mynsiem Bakhuid bat ki dan shibun ki nongrim na ke tien ke U Blei ki ba kongsan tam na kita ki long yonis lenong ke ba khat sao ki de khot khat nriu hadu khat pra yonis ke lenong ke ba khat sao ki de khot khat nriu hadu khat pra ke lenong ke ba khat nriu ki de khot pra hadu khat lai khat nriu pra hadu khat lai bat kashitish ki nong rom kalenong ka ba pra ki de khot khandai hadu khat nriu rom pra khandai hadu khat nriu kaktien ka U Blei ka ong kumne ngaru ngan duai yau kpa teon ai happy yau wei pat unong pentingen baun yo yaisa lembat phi halakarta yau Mynsiem ke jingshisha ken yau baka perthei kamla ban pediang naba kam yo I yo lemne kam itho yo phi henrei phi itho yo namar u yaisa bat phi un longru happy ngam ino khunswet ye phi ngan wan pat happy Tia anda ulawan mau un pen kendu ya ka perthai shapang ka pop bat shapang ka hok bat shapang ka jing bishar de shapang ka pop te nabakim nget hanga shapang ka hok ru naba ngan salet no shauk pa jonga bat phim yo isho yanga shapang ka jing bishar de naba la penrem yosiem chong kanika perthai ngadang don shibun ki ru ban ong api henrei phimla ban sha yaki menta henrei anda ulawan mau Mynsiem ka jingshisha ken un yalam yapi shaka jingshisha baro namar un omkren nalade henrei yaki ru katba un yo sngau un kren bat un penpau hapi yaki ru kiban sawan henrei mapi pimlong hakado henrei ha Mynsiem lada Mynsiem U Blei usongsa hapo jongpi henrei lada uno ru dan Mynsiem ukris utaken umlong ujong u bat lada ukris udan hapo jongpi kata kamet kalong kabayap namar kapop henrei kata Mynsiem kalong ka jingim namar kahok henrei lada Mynsiem jong uta ubalapen mi pat yu jisu nakibayap usongsa apo jongpi uta ubalapen mi pat yu kris nakibayap un penlong imru ya kita kimet bayap jongpi da uta Mynsiem jong u ubasongsa hapo jongpi kum tate ko para bangeit ngilong kinongkit ram om nakata kado ya kaban im kat bakum kado namar lada pi im kat bakum kado pin yap no ken henrei lada pi penyap tron da Mynsiem ye ki jingle ki jong kata kamen pin im ken namar kat ki balaya lam da Mynsiem U Blei kita ken ki long ki khon U Blei namar phimshim la pediang ya ka Mynsiem ke jinglong meraupat ya kaban syap tieng henrei pila pediang ya Mynsiem ke jingting khon dau bangi ayam kerpat aba kopa utau Mynsiem hiken uya pla shai ringkat bat ka Mynsiem jangi bangi long ki khon U Blei to Blei un kyrkhu ya ka jing puli bat ka jing shashkor ya ka ktien ka Bakhuid ke jong u tongin ya pendem ha ka jing duai U Blei u bau khpau jangi babeneng ngiwan pau kumni khmat jongwe kale jong jing duai de jing aingo ya kalenti ka ba im ka ba mela ple na ka benta jongi ka balong ka met ka jong Jesus Christ ka bala IT kum ka jing kenya halor ka ding pna kalbari u balong urang baling do jongi u balong ka kuna ka bala siuspa ya
ki pop ki jungi baro halor ka ding pna kalbari ban ngi ai ngo ru na ka benta Mynsiem Bakhuid yau ba me melap pha ha ka sngi Pentecost baru bom shim leit phai no ashabneng henre ubayai don rengkat bat ngi ha ka ni ka perthai baru ubayai don hapo ki Mynsiem bat ki do no jungi ki bangeit uba khta engi uba kren engi uba penkendo engi uba pentengen engi uba yalam engi baru bekersiu engi daga jingtrai pela ka jongu ngiwan ka ni ka por ko trai ban ai ka jingo bat ka jingero eme shim engi ko trai nadu tanrai ka do not ngi ai lot shame ka por ngi pengentang shame ki jingmot jing perkhat ro ngi pelet jingmot sha ka jing shakri eme ban ngiwan ban ai shisha ka jingo bat ka jingero hak Mynsiem bat hak bashisha bat ngi kerpat ba men pediang ya kane bakan longkum ka jing thang iubi kaban kieu hakmat ka khet ka jing isen ai ga jongme ngi duai ngi kerpat ba men kyrkhu yang i wei pi wei ki badon hang ne ye ki long yeng long sem ki jongi ngi ai ngo ba mela pendap ingi ya ka bam ya ka di ya ka kup ka sem bat mela ai ru ngi ki yeng ki sem hak bengin shong in sa ngi kerpat ba men ye kyrkhu ngi ko trai kan ran ba men ye ai ngi ya ka jing kot ki jing khia ba men ai ngi ya ka jing dap ka jing biang ka jing em ka jongi bat men ai ru ingi ko trai kan rat ya ka jing suk ka jing san hai yenga sem ngi duai ngi kerpat ba men ai ngi ya ka jing long Mynsiem ba ngi num shu hun ban shu long kumni kumengi long henre bingin wat banang penjana ya la di shu shu ha ka jing dei jongi bat me ba ngi num shu hun tang ban shu long ki kristan ki batang nasla henre bingin ngam jeliu shagi thwei jonga jia dei ka bat jan bat me ko trai bat bingin ye shem baru Jisu ubadon rengkat bat ngiling bau Mynsiem Bakhuid ngiwan ka ni ko por ban duai na ka benta ka balang ka jongi bemen kyrkhu ko trai kan rat ya ki kam ki jongka nadu ka Jingiaseng khna hadu ka skul penpau nadu ka Jingiaseng thai hadu ka Jingiaseng samla rengkat bat ki Jingiaseng hieng ka dong ka basharum ka dong ka bashaneng ngin mat ya ka jing penkup pensle bat ka jingalam ka jongme kyrkhu ka balang hibrok ko wei ye ki rempe yeng kristan kyrkhu ki nong sharai bet ki khot committee balang ki badon ka kamram ki badon ka jingkit khle ban besaban peja na ka htien ka ba em ga jongme ban rung shik yeng jo ki para bangeit ban ya selok Mynsiem ye ki ban kersiu thia ye kita ki balale jengai na me bat ru ko trai kan rat ban pentingan ye kita ki ba mat ki jing sonsi ngi duai na ka benta ki ba pang bisitam ki ba thia hospital ki badang beteng ke jing sumar ngi kerpat be men pen khia ki ko trai da ka bor blei ke jongme ki don shibon ki para banget apo ka balang ke jongi ki ba yo pang ki por men shwa henre ki ba me mela pen khia ngi dap da ka jing songo bat ngi duai begini ki beiru ki be pang isitam ki yo mat e ka ju ka jing pen khia ngi duai na ka benta ki to ki bala ngop ha ki jing kerni ki ba bon cha chongani ka perthai penkendo iki ko trai da ka bor ka jong Mynsiem Bakhuid namar ba udai Mynsiem Bakhuid ubo penkendo engi syapang ka pop syapang ka hok bat syapang ka jing bishar kta kren yaki ko trai kan rat ba ki kin e no e ka to ka jinglong barim bat ba ki kin im ka jing im ka bat mai da ka bor ka jong me ngiduai na ka benta ka balang ka jong me ka ne ka ri ka jongi to kyrkhu ba ka balang kristan kandang la ban shakri ban saki ban pendon bura me ka kerteng ka Bakhuid ka jong me ngiduai na ka benta ka ri bat ka jaj ben riu ka jongi ka jaj ben riu khasi penar ka ba e ka jongi hakini ki rilum ki be mela aingi kyrkhu banginum randien kyrkhu bangin kieu shaprang haka jing long U Blei bar haka jing shakri haka jing saki eme kyrkhu ga jilla megalaya yegi nong sen sha jongka bakin la ban yalam mingi haka hok bar haka jinghibai bar haka jing shisha kyrkhu gari India ka bayar ga jongi badi gi nong sen shar ga jongi ngitip ba amdan mano bala ban kieu khet ban sen shar gari lamda dei kat kum kamon ga Bakhuid ga jongme namar tangi duai na ka benta kinong sen shah jagari India nado ka presiden hado ki menteri bat hado ki shnat sarkar ba pher bat ki batre hang to kin mat ye ga jingalam ga jongme ngi duai na ka benta ka jilla Manipur ngi duai na ka benta ki jaj benriu ki basha pen shitom ben hang to ki jaj benriu ki basha be nagi jaka ba kila sa gi pausnem bat ki baki yeng mani jongki kila sha pen pra penjat bat kila sha wiang ding ngi duai ngi kerpat de jing darkat ka jomel lembat ki ko trai ba men pentengen men ai bore ki bakin la ban
Kelepat ialah dia dah bor ke jong me bagi nang la ban syakri me ko trai war pring jing ngi duai naga bentagi kristan ki besap pensto magri India ngitip ngi sngo ngi i ye kiti ki jingja kini ki sngi ban ngi kerpat men yarap iki ko trai kan rat bagi la ban yaisha apa ngi jing namar jaru ba yaine hadu ko bakut un yo eka pan sngiat ke jing bad yarap ngi pat kum ki kon kristan hang ne ri khasi jantia bangi numlong ki ba shong suk aseyon ndre bengin sngo lem ngin sosen kiwei patru bad ngin duai ngin kerpat naga benta jungki ngi duai naga benta ka kam jo ka balang hapo ki sau kan ro jo ka yeng mane bakin nang ya chaprang kam jo ka balang hakilong yeng long sem jo ki para bangeit banginang la ban penroy ki syaga jinglong Mynsiem ngi duai ki kam mission jo ka balang hang thia kha umrin ka banginang don kam bani kren bani khmi e ka jaka ban penia chaprang ka mission ngi duai ka paham jula mission ka basakut menta nagi dau ki jingkhang jong ki bor ki basalendet ngi kerpat me ko trai la de ka mon ka bakhuid ke jong me baraka por ka ya ka badiang hun ke jong me men plelat bengin beteng pat e ka mission ngi duai na ka benta ka mission joga Jingiaseng the it thang share ka bayat stet hadu kata hadu bagi sngo ngimla su ban buddin ban pendep e ka jing angnot jogi brio ko to snong ndre yarap e ka Jingiaseng the ko trai kan yo e ka bor ka baname kan sul thu ba kan ni ka long ka jingle phla ka jome e ka Jingiaseng the bagi la ban seng school ban bu Nongkren I missionary teacher hang to bat kini ki long ki ba sei so hadu kata kyrkhu ko trai ka Jingiaseng the ka jongi ba ka mission jongka kyrkhu ru na do la shine sedang ka tayo jongki kan the ka women's week bat yarap engi ko trai kan rat bengin la ban kershan ki long keme jo ka balang bagan long ka jingrakhe ka bat tap da ka jingkemen bat ka bat tap da ka jingkyrkhu na ka benta jongi lang baro ko trai kum ka balang kyrkhu ki program baro ki nong shimeta baro ngin ma chishai ka jingdorkat ka jongme trai ngi so buram ngi so ngo ki long keme hapo ki long yeng long sem ki jongi ka balang ka jongi kitip maki ya bon ki ka kam yeng ka kam sem bat ngi kom ki long pa ngi long ki nong kershan ki nong yarap nakabenta ki yeng yarap ki khon ro ken song thu ega len ladi jongki kime nakabenta jongki ka sacrifice ke jongki baria ki khon ken buram ye ki kime ki jongki katni ki len nakabenta ka bha ka miat ke jongki bat ki shakri ru ye me ko trai ki ai ka por ke jongki shame kyrkhu ko trai ye ki long kime ki jongi kinang yo bor ngi ngin ye long ki nong kershan bat ki bas ngongu ye ka jing shakri ka barat ba ka jongki atrai ngi ai ngo ye me nakabenta ka ni ka por bengiyo ban selok lang ha ka ni ka yeng ka bakantang ka jongme kyrkhu ko trai ye ki benta ki badang sa jong ni ka jing shakri ka jongi ye ka jing sa jo ka tien ka jongme shibet ko trai bat ki be pat ki bentaru maap ablei ki pop ki palat ki rengkang jungi ki babon bato pan thmai ki jing ki jungi bakin long ki jing ki bapediang ona khmat jongme namari ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong trai bat unong penem jingi Jesus Christ amen ki parwai baro lem kui pat ki parwai ne kui pat ki balang na kaliang jaga balangi ai kubai bi baro ha ka kerteng Jesus Christ ubau trai ni ai kubiru ya kiwi pat ki parwai ki bamla bandon rengkat ngi ha kan ka yeng ka katang U Blei bat kum ka balangin siyo ban penpoi ya kan ka Jingiaseng leng baki YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh nginget kalong ka kyrkhu Mynsiem pi ba pe bat khmi leng ba jong ka YouTube channel jong ka balang ka bagjingo ban penpoi na ka wei ka sing U Trai sha ka wei sing U Trai U Blei na kyrkhu ya pi Ngiron hapeng jengi ya i pastor jengi i pastor Reverend Lyndan Syiem i Balang Nongkren hakanika nok pai jo kanika sngi bang ngidap da kajing kemen ka bakrau bau beli i ka met ka bakoi ka bakhya ha ka bai la bandon bang ha kana por ban sam i ka tin ka U Blei kumbai pastor la pen pau ka jingkren hakanika sngi kan long ka Jinghikai shongtynrai chapang Mynsiem Bakhuid bat ngit scam U Blei un penskem ya ka jing kre ka jong i bat ru un ai ya ka jing start ka jing champang ba kanika Jinghikai shongtynrai kan dairap yangi ki badon har ka ying ba katang U Blei bat ru ikri bi ban khmi ling ba ki YouTube channel jong ka balang pastor na kalian ka balang ni dap da sungu ya pi pilong pastor ka pastor bala ban ai na ka wei ka por ka por ya ka sermon baru ya ka Jinghikai ba fer na ting U Blei
Ni duai bu beli ai pi kemet ke bakoi ke bakia lem ke yang kesem ke jong pi beli nak kyrkhu haki jing syakri haki beper haki bor balang ki bahlor ki parbangeit bat ki Mynsiem ki bakordor ngilai opliang ni ke jing pentep ke belawan nak ke sinod lingba ke presbytery ke district ba ke NICC ke lapan bait ba ki balang baro hapo jongka kin penlong ye ke jing duai kerpang menta ke Sngi U Trai ke khandai trik ujulai ajar arhulai na ke beta ke jing jelah Manipur kumbang itip bang UI na ki TV news channel ngi ye ke jing ye umsnam haka balang haka jelah Manipur ke belane na du benai mi hadu ke klimat ke bementa kum takum ke komti balang ke belasong hakamit balang ke lapan baik penlong ya ke jing duai lang hadin ke kubor bai pastor yang saai ban ngilasania ya kini hai pastor ban penia ya kini ke jing duai lang hakini ke por ngilum no ke jing aingu bat nga kerpat hadim lalum jing aingu i Mr. HPSM ban duai penkentang halor ki jing aingu Doni duai. I Blei kupa Jinghikai bleng. Niwan ikaban aingu yami. Lingba jongkani kano pai jongkani kasngi. Hakaba melakhat yangi nala ki jongki Jingiaseng. Yakaban kieu hakai yang kabakentang ke jongmi. Banyo yakaban syakri. Yakakerteng Bakhuid ke jongmi. Hoid I Blei layo. Yakaban ruah yaro ikakerteng Bakhuid ke jongmi. Ngilayo ro yakaban sngap yakajing puli yakaktin ke jongmi bat yakjingbai bat kumjoro I Blei ngilayo yakani kapor ke bakoro hakabangin iwan yakaban wanra syakakam ke jongmi lingba kijing ai ki barit ki jongmi I Blei kilong tang kendiat ya ke bamela kyrkhu yang hi lingba ki jing kyrkhu ki ba isnei ki jongmi ndai hi ai shamye tang khendian toi snei I Blei ya ke bamen kyrkhu bala ilong hakano kano ka durru ndai habangi ai nadu kado no to pediang ya ki I Blei khnang syabakanu kanu kakam ka balang kan pentrai kam ya ka kenlong na bentaban penkrau ya kakerteng ke Bakhuid ke jongmi isnei I Blei yangi ya kabangin ai ya kabakodor tam jong ke jingim ke jongi kalong ke donut ke jongi bat ya kata ke bami pediang yangi hakajing syakri jongi ya kakerteng ke Bakhuid ke jongmi I Blei namar kata tu isnei ban pediang yaki ban kyrkhu yaki bakin long ki Mynsiem sngewbha lingba jing ai ki barit ki jongi bar kumjoro hakum kani kapor I Blei sa hang por ngun sai asngo ya ka kubor lingba usyakri jomi kalong ka kubor ka bakodor bat ka badon kam na benta jongi ya ka bangila ban sngo tho ya ki Jinghikai shongtynrai ya ka Jinghikai kumno bangin nang ya ka ban sngo tho ya Mynsiem Bakhuid jomi to ai namar kata habangin mi na kayeng ka jongmi I Blei ngin mi ringkat bat da kata ka jinglong ka batmai jong ka jingim ka jongi khnang ya ka bangila ya ka banya banyang ngila ban syakri ya me bat ba ngila ban im ka jingim ka bakham janai ya ka ban pensngewbha ya ka kerteng ka Bakhuid ka jongmi namar kata ngi duwai hakmat jongmi I Blei ya ka bamen kerkulang yangi baharo kat kibadon hagani kapor bangin long sisa ki brio ki basngap ila ki jong ki skor bat bangin puson lingba ki eke baro ya ka bang yo ya ka ban syakri lingba jong kani ka kenta so I Blei ya ka jeng khot kerpa ubarit usyakri jomi namari kini baro ngapan ngangu adam ngakot kerpa haka kerteng ka jong Jesus Christ amen Ngi penpau ko jing songo ki belai don bentah ka jing lumi ki jing aingo bat ka jing pengentang U Blei nang kyrkhu ya pi ya ka jing syakri ka jong pi ya ka kam ka jong o ngin ya betengi ka jing syakri ka jong U Blei da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba shispa arpau
hadin kan ingin siya sngau iko khubor nagaktian ke jong blei. To pa mame ya Mynsiem badawa Jisu hi ke Jingtrai jong ukum kading apha ya ushangi inirwai da ketuka sur revival kabangilai mlien ba snap arjan rio ke jingruai ke bashispa arpau. U Blei Shibon ye teman besan Assistant Secretary ke Balang, teman besan
ai borlang wan sweat nagabenta ki kentien pediang bat ki kentien kyrkhu kerdo ki jongpi ki bapikren nagabenta ka balang borok kawai hi ki temen besan ba e jongi kentup ye temen besan Dr. KK Marwanyang ki khot komiti balang ki long kme ki long kpa ki parlok samla iwe ar ki hep ki baret bat ma phi ki ba pe ki ba khmi ling ba ka YouTube channel jong ka balang ngai U Blei phi baro aka kerteng ka ba koridor tam ka jong trai baru nong penim jengi u Jesus Christ ngadap da gajing kemen ka ba kraw sa shisen ban yo ekene ka lat ban besa ya phi ki para bangeit jong ka balang bat ki weiro nagaktien ka ba em ka jong Blei bat kumbalasyon hagi program jong ka balang bat ru balapen bana benne ka phang pedeng jong ka khubor ka long ka Jinghikai shongtynrai syapang Mynsiem Bakhuid bat ki nongrim ki long kitu ki benta ki bangala puli menne kentup bat kiwei ki dekat ro ki bangan sa kedau kambun nakaba ngan keren agani kapor ka dei ka badon hakatu ka kelas school penpau ka kelas senior tela dodon ki ba puli ka kelas senior te to shim bakani ka long ka jing beteng lani ka jing ban halor ka Jinghikai ka ba philayo lani pinsayo haka kelas senior ke jongpi bat nganget kan long ke kyrkhu nakabenta jengilang baro habai keren syapang Mynsiem Bakhuid bon sien ka rukom kren ka long ke ba shidhembha hagi Jingiaseng revival lani ke Jingiaseng ki bede syapang Mynsiem Bakhuid nre menta ka sngi kanum long haka ta rukom penkre ka rukom tho ka long haka rukom bangan ai ke Jinghikai namar kata khambun hi kan long de jingpule khamsuki khanang bengin yo ban kem namar kata nganget pin yeisha pin shashkor bagan long kyrkhu Mynsiem nakabenta jongpi ki para bengit ba e te shua bengin yo sngo ya gani Jinghikai shongtynrai tongin ya pendem hakmat jong Blei ka jingdwai au Blei bok pau jongi ba beneng ngi ai ngo yeme nakabenta kani ka por ka ba me ai ngi bengi yo ban ya selok lang haka yeng ke jong me bat mentapat ban yo sngo ko khubor na kaktien ke jong me ngi kerpat eme ko trai ba men don rekat lembat ngi ba ki baro ki bangin yo sngo kin long ka jing pensau tho engi bat kin long ro ka jing penkendo egi dok nuot bat ki Mynsiem ki jongi bat ka jing thau thmai ro haka jing shakri ka jongi ame shimti ngi baro ko trai ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong trai bat unong penim jengi u Jesus Christ amen kawai ke banga klet ban ong kalong ba daladep ke ni ke khubor kumbala batha daka North East India Christian Council bat kumbala penbet ke komiti balang ngin sadon ke jinge duai lang halor ka jinglong jingban ka perthai hangtai Manipur menin ka business session jong ka Phunri district ngilayo e jing duai lang nagabenta ka jilla Manipur bat nagabenta ki brig ba shitom angto bat menta ka sngiru ngin sadon ka jinge duai lang ka khubor ka Jinghikai shongtynrai syapang Mynsiem Bakhuid ka jing lamprang ka Jinghikai shongtynrai lani ka doctrine syapang Mynsiem Bakhuid kalong ka ba khamshitom ban so tho namar kaya sno lang bat ka doctrine jong ka Trinity lani ka Jinghikai shongtynrai syapang U Blei ubalong lai hawei ba Mynsiem Bakhuid ulong uwei na pedengki lai ki person ba Mynsiem Bakhuid ulong U Blei kumba ukpa ubahabeneng ulong u person ba ulong U Blei kumba ukhun ulong u person ba ulong U Blei kumjuru Mynsiem Bakhuid ulong u person ba ulong ru U Blei bat dei namar ka kerdan Blei jong Mynsiem Bakhuid baula ban pening kendu yaki nong pop ula ban ai ka jingim ka bathmai haki banget ula ban wan shong wan sa hapo jong pi ula ban penkentang khut ya pi bat ula ban penku bor ya pi ba pin yalap ya ka gospel khanang ban pensuk ya pi ngan ai ka Jinghikai lengkot syapang jong ka Trinity bar hadin kata ngan saai ke Jinghikai ke ba khamjrong syapang Mynsiem Bakhuid kamat ke benengkong ka Trinity don tang uwei U Blei ngan ong biang don tang uwei U Blei
Nadu ka basdang hadu ka bakut jong ka Bible, nadu ka tanrai jong ka niam Jew, but hadu ka balang ka benengkong, ka Bible ka bat scam ya ka ni ka Jinghikai, ba udon tang uwei U Blei. Kijat benriu ki ba marjan jong ki Israel, kinong Moab, kinong Ammon, kinong Filistia, kinong Kanan, bat kiwei kimani ya shibun ki Blei tau. Henry lahikai ki Israel, bakin mani tang ya uwei U Blei uba U Trai jong ki baro. Bat uni uwei U Blei, ulang uba hok, ulang uba khot, ulang uba kentang, ulang uba senshar hok, bat ulang uba bishar hok. Ki khot naga testament ke barim, ki bahikai ba udan tang uwei U Blei kilong kini. Exodus kalenong ba arpau, ki khot lahi do henriu. Don tang uwei U Blei kata kalong ke Jinghikai ke benengkong jong ki shipau hukum. Deuteronomy lenong ke bandriu ke dekat ke basau. To sngewbha Israel U Trai U Blei jong me ulong tang uwei mdon shibun ngot ki Blei. Ka testament bat mairu ka beteng bat ka benrap ye ke Jinghikai jong ka testament ke barim. Ba udon tang uwei U Blei. Mynsiem kata iwei korin lenong ke pra ka dekat ke basau, ba Jacob lenong ke ar ka dekat ke khat kendai. Ngala ban pulilut ikini henry kan shime ke por ka don po YouTube la pikwa ban kemi ye ki dekat pila ban sepule hadin. Kita ki dekat kilong tang kendiat nagi spa teli ki dekat Bible ki basakhi ya ka jinglong uwei U Blei. Kani kalong ka Jinghikai shongtynrai jong ka Jinghikai, bat kalong ka Jinghikai shongtynrai jong ka Balang Kristan ru baudon tang uwei U Blei. Ka Trinity kamdai ka tritheism, ka Trinity kamut bagi don lai teli ki Blei. Ka Trinity ka hikai baudon tang uwei U Blei. Bat mentangi poi syakamat ka ba ars pang ka Trinity, bagi don laingut kibakup ya kekerdan Blei. Udon te udon tang uwei U Blei, henry kidon laingut kibakup ya kekerdan Blei. Na lor kata ke Jinghikai syapang uwei U Blei, ka testament batmai ka hikairu, bakidon laingut lai ki person kibalong U Blei, ukpa, ukun, badu Mynsiem Bakhuid. Ka testament batmai ka hikai, ba ukpa bahabeneng ulong U Blei. Yohanes nriu arpunyau ukpa U Blei hi, Galatia iwei U Blei uba ukpa. Nang taka testament batmai kahikai ba ukunru ulong U Blei. Yohanes iwei uta uktien ulalong U Blei. Filipi arlenong ki dekat sanriu U Kris Jisu uba haba ulong hakadur U Blei. Kolosai ar kendai naba hau kamut hau Jisu Kris kata ka jingdap barok jong ka jinglong Blei ka shongtynrai badru Hebrew lenong ka benengkong ki dekat iwei hadok lai kini barok ki sakhi ya ka jinglong Blei ka jong Jisu Kris. Nalor ukpa ba ulong U Blei, nalor ukun ba ulong U Blei, ka testament batmai ka hikai ba Mynsiem Bakhuid ru ulong U Blei. Iwei korin lai khat riu ka jinglong ying shong Mynsiem Bakhuid ka deihi ka jinglong ying shong U Blei. Haba Mynsiem Bakhuid ulawan ban shong bansa hagadono jongpi kamut ba U Blei hi ulawan shong wansa hagadono jongpi. Ki kam ki apostol lenong kebasan ki dekat lai hadu saw ka jing syukor yau Mynsiem Bakhuid ka de ka jing syukor yau Blei hi. La da pi syukor yau Mynsiem Bakhuid pi syukor yau Blei. Rom pra lenong ke dekat ke bakat saw. Mynsiem Bakhuid udon ka kerdan bat ka bor banting kon yengi ki kon U Blei. Dai da ka jing wan jong Mynsiem Bakhuid apo jongi bala ting kon yengi bangin long ki kon ki jong Blei. Namar kata baro lai ki person ki don ka juk ka jing long Blei, ka juk ka kerdan Blei, ka juk ka ikhtiar Blei, ka juk ka bor ka jong Blei. Baro lai ki person ki pelong hitang uwei U Blei. Ya kani ka Jinghikai syapang lai ki person ki balong uwei U Blei
laju khot ke Jinghikai shongtynrai syapang ka Trinity tokat tu labiang syapang ka Trinity ngan sakren daga sermon ke bapura syapang jong ka Trinity hakawai pat kapor katu ke Jinghikai ke belengkot ngin let na mentah syakabak hamjrong ke Jinghikai shongtynrai syapang Mynsiem Bakhuid halor katai ke nongrim jong ka Trinity ngin kmi yakini ke Jinghikai syapang Mynsiem Bakhuid way Mynsiem Bakhuid udai u person Mynsiem Bakhuid umdai tangka bor lani ka force henry udai u person u badap pura umlong tangka bor kum kal air ka babe lani ka jingshai ka batbe lani ka jingshit jingklut henry ulong u person ubayo ubayo sngau uba sngau thu uba don jing sngau uba don laga jong kamon badu bala bantrei ya kikam namar kata kikpa juga balang benengkong lani kita ki church fathers ki pendon kam daga kentien Greek prosopon ya ka bala penkela syaka kentien pareng person prosopon haga tenrai Greek person haga kentien pareng ha ka kentien khasiru ki kot theology bala thought daki missionary bal ki pastor khasi mendai ki pendon kam bet daga kentien person namar kata mangiru haduk mentah ngi pendon kam daga kentien person ban batai ya ka jinglong kerpang jong Mynsiem Bakhuid ngaong person ngam simpan kelak hasi namar ki missionary ru namar ki pastor barem ru ki bohi daga kentien kumbala pendon kam mensua person kabamut uba sngau uba uba don laga jong kamon baru bala banle ya kanu kam kiwei ki kenhon ki hikai bakla kiwei ki kenhon ki bahikai bakla kum kita ki Jehovah's Witness ki ong ba Mynsiem Bakhuid ulong tang ka kenjabor lani ka force kum ki kejat sngi kum ka sngi haka ketien pareng ki ong the sun rays not the sun ki ong Mynsiem Bakhuid ulong kum ki kejat sngi sun rays kum ka sngi the sun dang menin ngi dang ya dang nina golfling ai gidon ki don ki pareng ki bai yeng hang turut golfling ki don ki kot ki sla hak ki bu akawai ka almari ka kenja almari bat ki sam pajba bandala pajba ki di ki kot jong kani ka kenhon ka bahikai bakla ki Jehovah's Witness ki bangeit bau Jisu dai u khonu jong Blei badu Blei badapura ki bangeit bau Mynsiem Bakhuid u Blei badapura kim ngeit ro ka Trinity to ka testament bathamai pat ka hikai yangi bau Mynsiem Bakhuid ulang person uba sngau tho yala de uba sngau syapang kiwei uba don laga jong kamon uba ngila ban don ka Jinghikai uba ngila ban pensosi uba ngila ban elek persya pimla ban pensosi iki kejat sngi pimla ban pensosi yagal air henry yau person pila ban pensosi baru Mynsiem Bakhuid udai person haba pipen elaga jong ga do no dia o ngiu isu ega jinglong person jong Mynsiem Bakhuid hakikerteng bala khot ya o parakletos lani nong pentengen haga gospel yones bon sin lenong bakhat saw lenong bakhat san lenong bakhat riu nong pentengen kade parakletos parakletos ulong uloya lani uplidar lani nong yasaan ulong person ubayang hasenda jongi hakaliang jongi baniarap ingi nang tau Mynsiem Bakhuid udon ka mon la jong U Trai yaga kam ban kershan yangi bat ban yarap ingi pitip nem haba pidan marway hapa dengki jong ke jingim ken mau baudon unong pentingan hasenda jong pi ken mau baudon unong pentingan hadono jong pi baru tahu nong pentingan unong pensajbor udah Mynsiem Bakhuid ke Jinghikai ke ba ars pang Mynsiem Bakhuid Mynsiem Bakhuid udai U Blei larpi ong Blei Mynsiem Bakhuid ru kalong larpi ong Blei Jesus Christ ru kalong larpi ong Blei ukpau jongi bahabeneng ru long namar barok lai ki person kilong U Blei ngiu ya ka buram jong Mynsiem Bakhuid ha ka bala penirengkat kerdan ya bad ukpau bahabeneng baru Jesus Christ kumba ka pau hagi kentien jing pen baptis
bat jing kyrkhu penwai ngi pen baptis ka kerteng ka jong bleu pau bleu khon baru bleu Mynsiem Bakhuid ngi kyrkhu penwai ru ha ka kerteng ka jong pau khon baru Mynsiem Bakhuid badai kini pila ban shem how Matthias ar pupra khat khandai bat ar korin khat lai khat sao ka pen pau ya ka jing rengkat kerdan jong Mynsiem Bakhuid baru pa baru khon nang ta shu ka testament batmai ka penirengkat kerdan ya Mynsiem Bakhuid baru Blei bat ka bu bujili ya kini ki kentien U Blei baru Mynsiem Bakhuid pila ban puli ki kam ki apostol san landong ki khot lai sao bat iwei korin lai khat riu khat kandai balai ba mele syukur ya Mynsiem Bakhuid memshim la syukur ya ki breu nre mela syukur ya U Blei ong U Petros ya Ananias na kita gi dekat ngi so tu syai kedar bau Mynsiem Bakhuid ude uju bat U Blei ka jinglong Blei jo Mynsiem Bakhuid ka pauru ha ka jingkup jong u ya ka jinglong jong Blei udon barok kita ki attributes of God udon barok kita ki jinglong Blei sam shi spa sao ka dekat ka balai pau ka pen i bau dei u nong bu nong thao trong ka jing pen long kum bau pau long nong bu nong thao kum bau khonu long nong bu nong thao U Mynsiem Bakhuid ru long nong bu nong thao nang ta iwei koren arl nong ki dekat shipau khat wei ka sakhi ya ka jing tip lut ka jong u baro ka omniscience ka mut u tip lut iki baro ukup ya kata ka jinglong Blei ka pura nang ta ngipuli Lukas iwei lai pusan baula ban le iki baro mdan kanu ru ka ba U Mynsiem Bakhuid la ban le lada le kanu ka dei ba ummon mdei ba umla pitip me kata omnipotence ka jong U Blei la ban le kanu ru lada le ka dei ka ba ummon ban le lani umpat mon ban le kata hadu kata ka por ka baula bu kerpang nang tangi puli ru Hebrew khandai landong ka khot ka ba khat sao ya ka jinglong bamjukut jong u bau Mynsiem Bakhuid ulong nadu bamjukut shadu bamjukut tang mano balong bamjukut tang U Blei bara bala ong ya u Mynsiem bamjukut kamot nadu bamjukut shadu bamjukut long Blei tikini ki dekhot ki penshisha bau Mynsiem Bakhuid ukup ya ka jinglong Blei ka bapura nadu ka kerdan ka bor ka ikhtiar kita baro ulakup ya ka jinglong Blei ka weipat ka jinglong kerpang jong Mynsiem Bakhuid ka long ba don jingmap yanuru lanuru ya ki ba kren ben ya Mynsiem Bakhuid katangi puli ha Marcos lenong ka balai ki dekat arpupra arpukendai uji suong la kren ben ya U Blei pa dang la ban map la kren ben ya U Blei khon dang la ban map la kren ben ya Mynsiem Bakhuid la shu ban map te kai kene ka pop ka bamla shu ban map ka unforgivable sin te kani ngan se kren bha ka wei pat kapor tang bakani namar don kam ban batai kham jrong e kani nrei ka phang ka banga kwa ban wara hang ne ka long ba U Mynsiem Bakhuid udan ka kerdan ka bahadu kata balar pi pen mong yo u lar pi pen e do nut persha yo u lar pi kren ben persha yo u mdan jing map shu dalai leru lanuru nakata ka daong ide ban sumar lau jong thale sumar laga jong jing laga jong do nut ha ka jing dei bad U Mynsiem Bakhuid tikum to ngilai I artli ki U Mynsiem Bakhuid long person bad U Mynsiem Bakhuid long U Blei ngi penerkam da ka kentien person namar ba mdon da ka wei par aktien kasi U Mynsiem Bakhuid long U Blei bad ka Bible ka sakhi gani tongi poi pat menta syagani ka benta ka jing trai U Mynsiem Bakhuid hagi breu kumno trai U Mynsiem Bakhuid hagi breu bun ki kot theology ki kren syapang ka jing trai U Mynsiem Bakhuid haga jing penlong lani ka creation baraga jing pen thamai ya ka jing penlong lani ka ta ka renewal of creation te kita kilong ki bangi syam ki kot theology pila bani osnguru hak environment sunday bagi nongkren na gani ka pulpit kin ong ba U Mynsiem jong Blei trai ban pentmai ka jing penlong te kata kalong ka wei ka phang nginum kren hang ne ngin khmi thek tangai ka jing trai U Mynsiem Bakhuid haki breu kham tama ka jing em jong ki bangeit ka jing trai jong Mynsiem Bakhuid haki breu nungkong kalong ka jing pen kendu ya ka pop lani conviction
Yonis kan riu le nong ki de khot pra do khat wei ka tu ka benta ka bangala puli menne banda wanu Mynsiem Bakhuid un pen kendoi ki breu shapang ka pop shapang ka hok bat shapang ka jing bishar ka conviction kawan nau Mynsiem Bakhuid ka condemnation kawan nau syaitan kadon ka jingapher happening kini ki artiligi kentien ka conviction kawan nau Mynsiem Bakhuid ka jingpen kendu kawan nau Mynsiem Bakhuid ka condemnation kawan nau syaitan ka jingpen rem kawan nau syaitan habadon ka eke ka do no jongpi yet kadi ka jingpen kendu ka jong Mynsiem Bakhuid ne kadi ka jingpen rem ka jong syaitan la kadi ka jingpen rem jong syaitan dumak yu syaitan kata yung Jisu la kadi ka jingpen kendu yet yala de bat pai shau trai Jisu de Mynsiem Bakhuid ba pen kendu gi breu shapang ka jinglong pop jongki ubu pen sngau thu eki baki dona po ka jingpen rem khmat jong blei de Mynsiem Bakhuid uba pen kendu eki bakin kala ka bomot bat bakin pan map nau blei lem dau Mynsiem Bakhuid Ukraine ka do onot jong ki breu ka jingelap jongi kanum seiso langi bangktien kat nuru langi penak telit kat nuru leno kalong kum ka haslawang lem dau Mynsiem Bakhuid ula keren lupa ya kata ka do onot jong no namar kata kabakong santa maga Jingiaseng yalap kalong ka jingduai bau blei un pen kendu yaki breu nakata ka daw swa bagin don katayo juga jingyalap lahau benai Oktober juga distrik lani hau ngamut benong lahau benai April juga distrik lani benai Oktober juga Balang ngiju perlong shiteo ka jingduai banduai ya ka jingpen kendu ka jong Mynsiem Bakhuid kabaa ka jingkhapat regeneration ka jingkhapat kalong da Mynsiem Bakhuid pila ban pule yones lenong ka balai khot san haduk pra batitos lenong ka balai ka khot ka ba san de Mynsiem Bakhuid uba ayengi ka jingkhapat de Mynsiem Bakhuid uba ayengi ka jingkha arsien de Mynsiem Bakhuid uba ayengi ya ka jingim ka batmai kado kanumla ban kha ya ka jingim bam jukut de Mynsiem ubala ban pen kha ngi ya ka jingim bam jukut hot kawan leng baka jinget hau Jisu Kris kumunong penem hot deu Jisu Kris ubala yap yapli na kabenta jongi halor ka ding na Kalbari hot deu Jisu Kris ubala kit ubala ba ega ram ka sha jongi halor ka ding na Kalbari henry ban ayengi ya ka jingim ka batmai ban ayengi ya ka jingkhapat kata ka de ka kamram ka jong Mynsiem Bakhuid Mynsiem Bakhuid upen kendo Mynsiem Bakhuid u ayengi ka jingkhapat hadin kata pangipoi shi balai uwan ban shong ha ka do no jong ki bangeit indwelling uwan shong ha ka do no jong ki bangeit pila ban puli yones lenong ba khat sao ki khat khan riu khat nyeu rom pralanong ki khat shipau khat wei ka to ka benta ka bangala puli menne namar kata ngi roi ne em do no jonga la ka tonge temple jong me I kan long hapo hangne ko trai Jisu hado bam jukut to shong jingdon jong me kan yai long jingkhawai ba de Mynsiem Bakhuid ubawan ban shong ha ka do no jongi ba uba penlong ye ka do no jongi ka ying shong ka jong blei wan lau blei udon hang te ha beneng henre ujiet ban wan shong kerpang ha ka do no jongi banget ngadang rit menshwa ngam ju so thu e ka ni ka wei bagi rang ba ki ong ba Ujisu ki ong uwan ban shong ka do no jongi ngamut ujisu shong ha beneng yong em ha beneng ru shong ha do no jongi ru shong ngam la so thu kumnu la bandan ha arteli gi jaka ha ga jo ka por re ngim de ban klet ba ujisu mentau long Mynsiem baru Mynsiem ko de Mynsiem ula bandan gi jaka baro mdan kanu no ga jingkhang la de o mangiting ila bandan tang shi jaka ha ga jo ka por mo ula bandan gi jaka baro ha kanu no ka por Mynsiem Bakhuid shong do no jongpi baka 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 do no jonga ngilong ka yeng shong ka jong Mynsiem Bakhuid kani kamdei ka jing don jong u ki jaka baro ka omnipresence kani ka de indwelling bo wan ban shong kerpang mdei bu shong kulum ha ka perthai baro ka wei henrei bu wan ban shong kerpang ha ka do no jongki banget namar kata kom ki Kristan ngide ban buram yala ka jong kamet ngide ban buram ya kani ka temple namar ba kani ka de ka temple ka jong Mynsiem Bakhuid kani ka long ka yeng shong
jong Mynsiem Bakhuid shua ba phin kren ye kanu kanu ka khtin ka basniu kan ma ba kani ka temple jong Mynsiem Bakhuid shua ba phin pet ye kanu kanu ka balong brai ka balong auria kan ma ba kani ka long ka temple jong Mynsiem Bakhuid shua ba phin le ye kanu kanu ka basniu kan ma ba philong ka yeng shong jong Mynsiem Bakhuid bat namar kata phidei ban ri khot ye ka nalor ka indwelling ka jingwan shong ka jong Mynsiem Bakhuid ka donru ka ne ka ba sao bat kata kalong ka jingpen gentang khot ka jong Mynsiem Bakhuid kidon shibun kiwei nganum kren lot renga shukdo lengkot ikine ka jingpen gentang khot sanctification ar korin lenong ka balai de khot khat pra ar Thessaloni lenong ka ba ar ka de khot ka ba khat lai ka testament bathmai ka hikai ba ka tanrai joga jinglong U Blei bat ka jingem hok kam dei nala ka jong ka bor henry ka de ka jing trai pla ka jong Mynsiem Bakhuid po jongi ngia trai lang ngi IT ala di ho Mynsiem Bakhuid henry bo penmi ya so jong ka jingrong U Blei dei Mynsiem Bakhuid barkat beginang sya ala di ha ka jingalam ka jong Mynsiem Bakhuid kata nginang mat ya ka jing don dekat ka jong u ti syapang ka ni ka jingpen kentang khot upol ubatai ka hakadur jong uso jong Mynsiem mdei ki so jong Mynsiem henry u so jong Mynsiem Bakhuid bangila ban shem Galatia le nong basan ki de khot khat riu adu arpusan u so jong Mynsiem ubadon khandai teligi sembo ka jing iet ka jing kemen ka jing suk ka jing sha aslem ka jing lesbun ka jing bha ka jing yaine ka jing jemnur kabor halor ladi kini khandai teliki sembo jong uso jong Mynsiem te kaniru nginum ya keren jengai le singin se keren ka wipat ka por pang uso jong Mynsiem henry uso ulong udak jong ka jingpen ketang khot bat nangta kabasan kalong ka jingpen ko bor ka jong Mynsiem Bakhuid empowering kikam ki apostol iwei pra henry pinyo diang ya ka bor dalawan Mynsiem Bakhuid halor jong pinyo diang ya ka dunamis ka khtin Greek dunamis na kabangiyo khtin pareng dynamite ban pen betai te dalawan Mynsiem Bakhuid happy pen ko bor ya pi ba phin la ban sakhi yo Jesus Christ ka jingalap jong Petros bat ki shispa ar pongot hagas ngi Pentecost kam de ka bor breu henry de ka jingpen ko bor ka jong Mynsiem Bakhuid ye ki ka jingla jong ginong yalap bakrau ko perthei utau beligraham mu bagi sngau bat kiwei kinong yalap kam de ka jingla jong breu batlot henry ka de ka jingpen ko bor ka jong Mynsiem Bakhuid balar phitrang shisha ya ka bor jong Mynsiem Bakhuid dem banduai bat ong pen ko bor nga ko try baka wei pakoi ka kentien banga kren kanum long leno kanum hap no hamadan henry kan seiso ban pen kendo igibreu kata de ka jingpen ko bor jong Mynsiem Bakhuid ngile kren spang ka jingpen kendo conviction syapang ka jingkapat regeneration syapang ka jingwan shongwan sa agidonu jong bangeit indwelling ngile kren spang ka jingpen kentang khot sanctification bat ngila keren ru syapang ka jing penkub bor lani empowering kumno Mynsiem Bakhuid upen kub boringi mentangin poi syakani kamat ka ba khatdu bat kani kalong ka jing pen baptis Mynsiem Bakhuid ye ki banget ka jing pen baptis Mynsiem Bakhuid ye ki banget ngiyo sngewbha gani ka kentien jing pen baptis Mynsiem Bakhuid kidan sautali ki dekat haga testament with my tang sao ki bakren spang jing pen baptis Mynsiem Bakhuid Lucas lailan nong ga dekat khat lai but ki parallel passage lan di dekat besrim haga gospel Matthews Marcos ki kam ki apostol iwei san nang ta ki kam ki apostol khat wei khat real but iwei koren khat ar khat lai kai gani ga jing pen baptis Mynsiem Bakhuid ka jing pen baptis da Mynsiem Bakhuid kalong ka jing yo pediang ka baneng kong jong ki banget yo Mynsiem Bakhuid haba pio pediang yo Mynsiem Bakhuid neng kong kata ka di ka jing pen baptis da Mynsiem baro ki balang kristan ki nget ha ka jing pen baptis da Mynsiem Bakhuid henry ki don la ki jong ki rukom so tho syapang gane hakanu ko por jong ka jingem kristan baga ja ka jing pen baptis da Mynsiem Bakhuid kabar jayu habala sya pen baptis da Mynsiem Bakhuid baro nginget ka jing pen baptis Mynsiem Bakhuid henry laki jong ki balang
laki jong rukom so tho hakanu ko por ka jingim kristan baka ja ka jing pen baptis Mynsiem Bakhuid ka ba arjayo habasha pen baptis da Mynsiem Bakhuid kat kum ka Presbyterian and Reformed theology hakanu ko por mo bala pen baptis yangi ka jubab kalong haka jing khapat yangi haka klipmat bangi pediang yu Jesus Christ kumunong penem haka Wesleyan and holiness theology kiong hadien juga jing khapat lingba ka jing tray ka arsien jong Mynsiem Bakhuid kiong ka second work of the Holy Spirit ha ka Pentecostal but charismatic theology kiong hadien ka jing khapat lingba ka jing tray pala ka arsien jong Mynsiem Bakhuid ka jia per kalong kani haka Presbyterian and Reformed theology ngiong ba ka jing khapat kalong daw Mynsiem Bakhuid haba pi pediang yu Jesus la pen baptis pi daw Mynsiem Bakhuid la pen yaso pi ka met ukris pi long kawei bat ukris haka Wesleyan and holiness theology Pentecostal and charismatic theology pat kiong hadien ba pila pediang yu Jesus sasisien pi don kamban mat yu Mynsiem Bakhuid second work of the Spirit ka jing tray ka arsien jong Mynsiem kata kan sadai ka jing pen baptis yu Mynsiem Bakhuid ka jing kliba arjayo habala sya pen baptis daw Mynsiem Bakhuid ka Presbyterian and Reformed theology kaong habala pen baptis ngi la pen yaso ngi baru Jesus Christ ngi long ki jong Christ but lemda day da ka jing pen baptis yu Mynsiem ngi numlahi ban yaso baru Christ ngi numla ban nget yu Christ haka Wesleyan and holiness theology ki ong ka de ka jing em ka ba kentang khot hoi phira yo ka jing khapat tangba phiran kam shu ban kup sai ka jing kentang khot bat ka bor ban yalap haka Pentecostal but charismatic theology ka de ka jing kran thalet te ki ong la da phile pediang Mynsiem Bakhuid phila kran thalet la da phimpat pediang Mynsiem Bakhuid phimla ban kran thalet to kani ka jing kran thalet ka de ka wai pat ka subject kani ru imat ka wai pat ka por enrei ka Jinghikai jong ka Reformed theology ka ba lasing nong rim naktin ka jong U Blei bat la da yo por ngan batay jerong rei ka por kam sya nganum batay jerong kalong tang kani ba lamda dei de Mynsiem Bakhuid ba wana po jongi nginum lai ban yo jing kendo nginum lahi ban yo e jing khapat nginum lai ban yo e jing kentang khot nginum lahi ban yo e jing pen kubor ban yalap yau Jesus Christ Jinghikai na markata ba ka jing pen baptis daw Mynsiem Bakhuid ka ja haka ju kapor haka klipmat bangi IT ala di Jesus Christ kadon kapor ba mensyua pimpat IT ala di kadon kapor ba mensyua pidang jengai na U Blei henre haka wei ka sngi piyo ai ka jing kendu piyo ia ka jing pen sngau tho daw Mynsiem haka ta kapor pi IT ala di Jesus pi kelak ka bumot na gipop pi nget yau Jesus haka ta kapor la pen baptis pi bat la pen yaso pi bat ka met ka jong Christ ka balang la pen yaso pi bat u Christ hapi ka jingkermen ka buram namar kata haba pisngap ikinong yalap hangno ru haba pisngap ba YouTube lani pio sngo ba yalap pat ba haba kikren sapang ka jingpen baptis daw Mynsiem Bakhuid pidi ban tip ha ya ka theological background lani ya ka san perkhat jongki na ka baki kiwan kimut kumno haba ki ong ka jingpen baptis yu Mynsiem Bakhuid la da don mo ong pidi ban ma de ka jingpen baptis Mynsiem Bakhuid hatu ubak keren ni kata umut ba habangi pediang yu Jesus ngi pediang yu Mynsiem Bakhuid ne umut ba hadien bangila pediang yu Jesus ngi don kam syok ban pediang sayu Mynsiem Bakhuid na kata kadaw ngi de banda thir ngi de banda sngotu ba haba ki brio ki pendon kam ya kan ka kentien jing pen baptis daw Mynsiem Bakhuid teto kita nai de jit syae le si ki brio ki kren da ka jing Mynsiem da ka jing Mynsiem nre namar ba kani ka de ka Jinghikai shongtynrai nga shukwa ban thu epi kata bala da phimdan Mynsiem Bakhuid phimdan Christ la da Mynsiem jong U Blei umdan hapo jong phi phimpat yo hi ka jing pen em ba philong kum ni ko ba philong ru dai tang namaru Mynsiem jong U Blei te tong inang ya chu ngila jan po yartat sya ka bakut kat kum ka Presbyterian and Reformed theology kala bandan ka jing tre phala jong Mynsiem Bakhuid na kapor sa kapor ka sin ka banengkong ka de ka sin jo ka jing IT jong pi nrei kila bandan kiwei pat kipor ba pila ban mat e ka jing tre phala Mynsiem Bakhuid ba di kita ki ong fullness anointing empowering ka jing pendap Mynsiem Bakhuid ka jing pensle Mynsiem Bakhuid
ka jing pen kup bor Mynsiem Bakhuid shi sien ba phile pediang Mynsiem Bakhuid kamut ba lakut no hangta kidang don ki por ba Mynsiem Bakhuid un shong dap haga do no jong pi kai gani ka fullness of the Holy Spirit kai gani ka jing dap jong Mynsiem Bakhuid hatungi ngilong kum ka klat ba Mynsiem Bakhuid long kum ka ba nang the nang dap we nong tawong we do not get more of the Spirit gets more of us mdai bangi yo shu Mynsiem Bakhuid hendrai Mynsiem Bakhuid u yo shu yangi u yo pura yangi mdai bangi yo mensua tang shipawa Mynsiem Bakhuid nang tala nang dap shitengi Mynsiem Bakhuid nang tala nang dap lai pawa Mynsiem Bakhuid nang tala dap pura shispa Mynsiem Bakhuid kam dong gumta haba pio pediang Mynsiem Bakhuid pio pediang upura shispa kajing kali kalong hatu Mynsiem Bakhuid yo ne me pi shispa bun sin yo ai shipawa IT shipawa kamera shongkai shwa nang tangi ai shiteng saga kamera thia nang tangi ai lai pawa kamera seja nang tangi ai shispa ka yeng borok koi kalong ka jong me ko Mynsiem Bakhuid namar kata haba ong ka jing dap jong Mynsiem Bakhuid kamut ka jing IT lut ka jongi bau Mynsiem Bakhuid unyo ban sin Charlotte ya ga do not bat ka Mynsiem ka jongi ngidi ban trang ka jing dap Mynsiem bat ngin pediang kata da ka bangi IT ya la de namar kata ngide ban trang ban wat roi ka jing pan slek Mynsiem Bakhuid ba un pun kup yangi baka jing jongi kan long ka pendon buram ya U Blei baka jing elap jongi la kalong na rensan pulpit la kalong ka jing slok marmet kan long ka pen kendu iki brio baka jing jongi kan long ka ji tanat na ka banta kiwei ki start theology ki nyo baka sngi Pentecost kalong ka jing sedang jong ka ayom thamai jong ka jing trai Mynsiem Bakhuid namar nadu ka sngi Pentecost haga klip mat bagi beri ki pediang yu Jesus Christ kumunang penem haga tagaju ko por ki pediang ru yu Mynsiem Bakhuid haga testament ka barim kam shim long gumta ngipuli testament barim tiu Mynsiem jo trai ulawan hau sol bat ula yo bor bat ula trai ki kam bakrau kendiat lenong hadin kata Mynsiem jo trai ula kenriak no na tiu Mynsiem jo trai ulawan halaru Samson bat ula yo bor bat ula le thmai ki Filistia bat ula job ki bat ula peniap kita ginong sun kendiat lenong hadin kata ula le ka kam ka basniu ula persa U Blei tiu Mynsiem jo Blei ula kenriak no na haga testament bat mai pat kam long gumta haga testament bat ulawan usong sa po ka do no jong pi da pile pop usong si ndre pet no na pi da pile pop persha Mynsiem Bakhuid pi pen so si yo pi pen mong yo ude person tang ba pet no na pi e no e pi ka song sang pi da pi pen la ka jong do no ngam mon sho ngam kwa sho ta ka tate nginong sho kum no ndre kat ba pidang wa U Blei te U Blei ne bat pi kawai pat ba haga testament ka barim Mynsiem Bakhuid wan kerpang hagireu kraw hakikan ja Deborah hakikan ja Barak hakikan ja Solomon hakikan ja Samson hakikan ja David hendrai haga testament bat mai ngan the no book Mynsiem Bakhuid jonga halor ka do baro kata de jing thu pau Joel kata ga de jing pendap ka bo Petrus Ukraine haga sngi Pentecost baro nangi ngila ban pediang Mynsiem Bakhuid mdai tang pastor teman besan ki besong platform baro ngila ban pediang ya Mynsiem Bakhuid ga do no jengi hatu nu Mynsiem Bakhuid usen shar na ya gi do no jengi hatu ngi ma na me ga jing dam tanah kata ga daw ngala persang ban batai kumne syapang ke Jinghikai shongtynrai Mynsiem Bakhuid kidon shibun ki kalong ka phang ka bayar rihai ni pori bangadon ngala persang ban bu ikini ngan penkut de jing puli kini gi laite ligi de khot rom prakhat saw namarkat ki balai lam da Mynsiem U Blei kita ken kilong gi khon U Blei rom prakhat san namar phim shimla pediang ya ka Mynsiem ka jinglong mrau pat ya ka ban sheptieng hendri pila pediang yu Mynsiem ka jing ting khon dau bangi yam kerpat aba kopa rom prakhat riu utau Mynsiem iken uya plashai ringkat bat ka Mynsiem jongi bangi long ki khon U Blei to U Blei kyrkhu ingi lingba kani gi Jinghikai shongtynrai shapang Mynsiem Bakhuid naka benta ka buram ka jong Blei amen te kani ka por kumbala batha da ki bor balang gi basalor nado ka North East India Christian Council ngini don ka por jong jing duai lang
ke jing duai kerpang nagabenta ke jing suk ha jela Manipur pilai tiblot baro ke jing jang am don kamban dabatai tikini ginru tuli gimat ki bagabu ke NICC ki ai ktien parengan bu lengkor ktien kasi ban duai U Blei un ai ke jing suk ke jing san ke jela Manipur ke baar duai nagabenta ki longying ki baladu ki ba ej bathon bat ki ba la sha thang ki ngi sem jom ki kim don suang no no bansa ki haban petwir shekibe ki jaka lai duai nam tagitu ki bala mong ki bala mansau bat ki bala ka jingbut jongkiru kala kta eki namar kila sakhi kila yui ye ki bahieng bahasem ki sha penyap ki sha penstom sau duai na ka benta ka balang bat ki wei pat ki nongelam niam ki ba persang ban wara ai ka jing suk ka jing san bat ka jing so thu jingmot san duai na ka benta ka jinglong lat lut jo ka jing shakri Blei ha Manipur namar ngiyo sngo kumba lai spa teli ki jaka Mani Blei kila sha penjot lai spa teli ki jaka Mani Blei kila sha penjot bat ka bandriu duai na ka benta ki nongelam jo ka jela Manipur bat ki nongelam jo kari India bakin la ban yalam biang ye ka ni ka jela shaka suk ka san da ka bor ka jingalam ka jo Blei to Blei kyrkhu ingi ngini shimta ka jing duai lang au Blei buk pau Jinghibai beneng ya ingu emeko trai na kabenta kani ka por bangiyo ban budin ya kani ka khubor na ka ktien ke jomesh pang Mynsiem Bakhuid da ka bangila ban duai na kabenta ka jela Manipur bat na kabenta ki jingjang to ngilayo e jing betha na do ki bor balang basalor ban ngi ko ngu e kata ko trai kom ka Balang Mawroh bangin duai na kabenta ka jinglong jingman jong ka jela Manipur ko trai haga baga don ka jinga kanat ka don ka jinga bishni pihon ka don ka jinga le jaj benriu hang to ka don ka jinga le niamro ka don ka jinga le khot bat ka don ka jing penhiar khot bat ka jinga le markal liang ka jinga le kala a trai kra to pa isnai se ya ka te ka jela ko trai ngiyo iru ban ngiyo sngur ko trai kra sapang ki breu ki balasa thang gilong yeng long sem ki jongki ban kila haban pet no na ka te ka jela ban li sa pat shawai kila de ban pet no na imphal bat ban li sa shiki jakalum kim don shu kapisah kapilan ban pendap penbiang na ka bentai la de ko trai nrei kila shudai ban up ya ka jing isen ai ki jongki bai pat a trai kra ni duai na ka benta jongki ba me men pe isnei ki long yeng kilamat e jing do ki yeng maniru lapan pat lapan pra lapan jot thiau bat ya ki yeng maniru la weng daga ding ko trai ba ndan shu ka jaka Mani Blei ngiso sen ai ngiso lem ko trai krat naga benta ki para kristan na Manipur ngiso sen ai nam ta ki para reulum ki bamat e ga jing sosi ka bajur to pa isnei se ki ko trai to pa isnei na khet beneng batu ai ga jubab ko banalor kaban long ke jubab ko try prengi jing e baga jela Manipur ke kendo a Blei try kan ran ngi kerpa de me ba me men yarap ye ki ya ga jaj ben riu hang tai ko try kan ran ba me men pe isne ye ki ko try kan ran bakin la try ban ye sha ha padeng gini ki jing e ke be ke kendo bakin la ban ye ne skema ke jing e ke jong ki ko try how jisu bat ban ye saki o a try to pendam me ko try ka bam ka di ka kup ka sem ke jong ki but to pendam me ko try ki jing don kam ko try ki jong ki namar kim don e shu ko try ha yeng sem lak ling lot khot ha ga ni ka jing e ma try ngi duai na ka benta gi no ngele persha ngi duai na ka benta gi tang ki ba wan ban penhiar ka khpot ki bawan ban le sneu ye ki wei pat ki para breu ko try kren ni ki na ka bor ga jom Mynsiem Bakhuid pen kendo ki ko try namar melau Blei badon bor baru bala bad hamengi shania bad hamengi IT but I ko try krat baga jing tre phala ga jom me ko try kanum ino no ya ga jaj ben riu hang tai ko try kanum ino no e ga jil ha ko try ndre me men long rakat lembat ki ablei try ngi duai hagani ko por men pa isnei ko try kan ran na ka benta gitu ki bala ma de jing sosi namar kiwei dar ki jong ki ma tengkren kiwei ki breu ki bala sha peniap ki breu ki bala sha pen mong pen mensau lagi marjan marpa bagi para snong try kta ki kren ki ko try kan ran but ai ga jing pentengen ga jong me halo jong ki ablei try ngi duai nam tagi nong elam niam ki ba persang barwalam ga jing so ko try daladi dalaga jong ko bor ngimla ngi don kam e ga jing pen kup ka jong me ngi don kam e ga bor ga jong me awat ino ngi ko try a to yarap ngi ablei try kira to pe isnei ko try na ka benta ka jinglong la luot jo ka jing shakri Blei hang tai kari India kari ka ba kari India
Ketika ri ke bangi yo ban long laj luoj haka sensar pai ba ka balong laj luoj haka bangi kren ya ka bangi don po Mynsiem ka balong laj luoj haka jinget la jong ko trai ka nu ka niam ka bangi mon i duai ko trai ka bagata ka jing long laj luoj kan ne ko trai bat bagnum sha kni kan thet ong te jela Manipur reba memen ai bagani ka hok ka jongi ka hok long trai kum ginong shong snong jogari India kan ye ne ko trai i duai ngi kerpat na ka benta ginong yelam joga jela Manipur ko trai haga bor sarkar ha kishnat sarkar ba per pe isne ko trai ki ai ga jing stan ka banami ki bagin la bagin pendap ye gani ka benta ka bakrao ba kongsan ko trai idwai ngi de kerpat ru na ka benta ginong sensar jong ka sarkar India na Delhi ko trai kin la ban pendap la ka jong ka hok ko trai kum bagi de ban le ban wala me ga jing suk ha gani ka ri ha gani ka jela trai to pe isne ki ngi idwai ngi kerpat ablay trying idway nam ta jungi ruk indang Mynsiem solem kiwei ban yarap kiwei apa dengan jingshem jingdu jungi jingem ban kershan ki ko try gani ke jing dwai kalau ke jing kershan ke jungi balada don kanunu kalat begini yarap ai ngi kalat ko try ke Mynsiem begini yo ban yarap try to pet isnei ya ka balang ke jungi to nang kyrkhu ngi begin shakriya me try to pet isnei ka balang ke jong me kaleng ke perthai ko try aga jaka bagi kristan ki shashitom to pentingan to kershan bor ki bagin la ban job ko try de ko bor blai ke jong ngi ngu ime ngi shu ngu ime nam tane ko por me ai ngi shimti ni ko por ko try shimti ki ke bengi don ban ai me kin long ko bura me kyrkhu ko khubor bengi le oson khtin jome kyrkhu ngi ki para bengi be baro ki bawan ban shakri me map ko try ki pop ki palat kirang kang ji bobon bat panthmai gi jim gi jongi kin long gi jim ba pre on khmat jome ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng gi jong try ba nongkren I Jesus Christ amen ngi aingo U Blei bela don rengkat bani ni ke Jingiaseng bat ngi aingo bela don rengkat bat ngi ke jing besai ke khtin U Blei bat ru ke jing duai lang ngi pen pau ke jing sungo ya barok ke Blei don benta ke ni ke Jingiaseng ye nong elam jingrai Mr Bayar lang wajri ye organist Mr Balmiling dok nong pure bat kini ki samla ki Blei don benta ha ke berikot bat pen I ya ke ni ke Jingiaseng ha ke YouTube channel U Blei ton kyrkhu pi barok bat ingi lang ru barok ha ke jing shakri ke jungi o ini penwai ke jing shakri ke jing U Blei da ka bangiar wai lang ke jing ruai ke basan spa prapupra bar hadin gini ke jing ruai nga kerpat ya I temen besan jungi na ke Balang Presbyterian Mawroh temen besan Dr. Kike Marbanyang I belong ru o moderator elect jong ka Shela Presbytery ba in sngewbha ban sa pelat yangi da ka jing kyrkhu penwai try kumagasngi Pentecost to the da ka bor ba bakrao ban ingdu ki pop kumagading barhem Mynsiem Bakhuid to one ke jing ruai ke basan spa prapupra Raikum haka sngi Pentecost atu tenta kampur pambakra
kokpa Jingi U Beneng. Ngi angu yamem tangan kapor ko bakodor ko bangilayo akan kapor. Kamtam yakane kubor rambau syakri jome. Ko lawala magane kapor yakajing kodor bangin sutu. Jinghikai shongtynrai siapa Mynsiem Bakhuid. Nang yarap na aibo yang Trai. Bangindang la ban kam sutu susu. Yakajing kodor jong kane kubor. Ngaingu betul syakri jong me bala walam yakane kubor ko krau ko kodor apa deng jongi. Ngaingu mataki ai baro ki bengilayo hari ke janmir ban kan mau ke pangru. Nagabentak ke Jingjia, ke Belajar, ke Jelang Manipur. Ngidon kam, ia ke Jingdon lengkat ke Jongme. Beragam bawang no, jong ke Jing Syakri ke Jong Yeme. Tidak pelai yang ini ke Jing Kyrkhu, bahkan Saitam ke Jongme. Betul ai, bahkan Jing I Rev, ke Jong U Blei bukpa, ke Jinghikai kepada biang ke Jong Yesus Kristus bukun. Lemba jeselok batiang bapencai bor ke Mynsiem Bakhuid. Begini kalau lem rengkat. Bat ngi hakane kapor. Kamtam bat Balang Mawroh. Bat kirungai kiwei syakri bat yai pendan burame ka kerteng ka Bakhuid ke jongme. Nadu menta bat halakarta. Amen.